Ka mat puson jong ka sngi U Trai la ïa kaba 19. Ka phang pdeng jong ka jingpule mynta ka sngi ka dei shaphang ka jingshaniah ba skhem ha ka jingkular U Blei bad kumjuh ban long kiba la khreh ban ïakynduh ïa U, khamtam ha ka sngi bishar. Bad ka jingpynkhreh babha bad kaba biang tam ka dei ka jinglah ban leh ïa ka mon jong U Blei ha ka jingim ba man la ka sngi. To ngin ïa puson lang da kine ki mat harum. Ka mat puson kaba nyngkong, ngi dei ban long kiba la khreh ban ïakynduh ïa U Jisu. Ka jingpynkhreh ka long kaba donkam ha kaba ïadei bad kano kano ka kam. Ha kajuh ka rukom, ka jingpynkhreh na ka bynta ban ïakynduh ïa U Jisu ha ka jingwan ba ar jong U ka long kaba kongsan. Kumta kaei kaba ngi dei ban pynkhreh ban ïakynduh ïa U? Kane kan pynkynmaw ïa ngi ïa ka khana shaphang ki 10 ngut ki thei suti kiba thang ïa ka sharak. San ngut ki la long kiba la khreh bad kiwei pat ki khlem pyrkhat ba ka umphniang kan duna haduh ba kan da synñiang. Te namar kata ngi shim ïa kane ka jinghikai da ba pynkhreh ïa ka jingwan jong U Jisu kaba ngim tip ha kano ka por, lehse ka lah ban long ha ka por shiteng miet. Kane ka batai ïa ngi ba kam pat biang tang ba ngi la long kiba la khreh, hynrei ngi dei ruh ban long kiba ïaishah. Ha kane ka juk jong ngi katno ka long kaba jynjar ban ap. Bun na ngi ngi kwah ban leh da kaba stet bad kloi, khamtam ban ap ïa ka jingwan jong U Jisu kaba ngim tip lano kan urlong. Katno ka long kaba jynjar bad teng teng ka lah ban long kaba sngewlynga. Hynrei kum ki Khristan ngim dei ban duh jingkyrmen wat la i long iba rit ruh. Bad ka lad babha tam ban ap ïa U Jisu bad ba ngin long kiba la khreh ka dei ka jingduwai jong ngi. Ïa ka jingduwai jong ngi ngi dei ban don ka mynsiem ba sngap ïa U Blei, ka jingjarjar ban ïohsngew ïa ka sur ba kynjah jong U. Kum kane ka jingjarjar ka dawa na ngi ban pyllait por katto katne man la ka sngi khnang ba ngin lah ban shah shkor ïa ka sur U Blei ba wan ha ki tyndong shkor bad ki mynsiem jong ngi. Ka mat puson kaba ar, ka jingngeit ba skhem ka pynlong ïa ngi ban khmih lynti ïa U Jisu. Ha ka jutang barim, u Abraham u la long u nuksa ba paw ha kane ka jingïaid lynti jong ka jingngeit. Namar kane ka lynti jong ka jingngeit ka don la ka bynta, khamtam eh ban ïaid lyngba ka jingeh jingjynjar ban sngewthuh ïa ka hukum bad ban leh ïa ka mon jong U Blei. Bun na ngi ngi tip bad sngewthuh bha ïa ka khana bad ka jingim u Abraham. Ka shithi sha ki Hebru kaba ngi la pule mynta ka sngi ruh ka kren shai halor kane. Da ka jingngeit u Abraham u la kohnguh haba u la khot ïa u, bad u la leit sha ka jaka kaba un sa ïoh kum ka nongpateng. U la leit nalor nangta khlem da tip shaei un leit. Da ka jingngeit u la shong ha ka ri jingkular la kum ha ri nongwei, namar u la khmih lynti ïa ka nongbah ba skhem, ka nongbah ba la saiñdur bad ba la tei da U Blei. Kumta ngi lah ban ong ba dei ka jingngeit kaba pynlong ïa u ban mih na la ïing, na ka jaka kaba u la ithuh ithaw bad kaba don lypa ka jingsuk jingsaiñ. Bad dei kane kajuh ka jingngeit kaba la pynlong ïa u ban leit wad ïa ka ri jong ka dud bad ka ngam. Bad dei kane kaba la pynlong ruh ïa u u kpa jong kiba bun bad u kpa jong ka jingngeit. Kumta ngi dei ban bud ïa kane ka nuksa u Abraham ba ngin long ki briew kiba shaniah bad kiba kyrmen skhem ha ka jingpynïaid U Blei, wat la hateng hateng ngim peiphang ïa kaei kaba la jia ha ka jingim jong ngi. Bad dei ka jingngeit jong ki apostol bad ki Khristan kiba nyngkong kaba la pynlong ruh ïa ngi ban ïoh mad ïa ka jingaiei jong U Blei ha ka kyrteng U Jisu. Kum ki khun Khristan kiba im ha ka jingkyrmen, ngi dei ban shaniah beit ha U Jisu bad ka bor bakhraw jong U ban ïaleh ha kane ka lynti jong ka jingim, wat la ka lynti ka long kaba khim bad ba sohsat. Namar lada ngi don ka jingngeit ha ka jingpynïaid ba stad bad bakhraw jong U Jisu, khlem pep ngin ïoh kheit ïa u soh jong ka. Ka mat puson kaba lai, ngi dei ban plie ïa la ki dohnud haba U Jisu u wan. Ki ïing ki sem jong ngi ha ki por barim ba jah la shna hapoh ïing da ki dieng tylli, la shna kyrpang kum ki diengphna jingkhang ïing. Kito kiba la ju ïohi bad ju pyndonkam phin tip ba katno ka long kaba jynjar ban rung shapoh khlem da don ba plie ne weng ïa uta u diengphna. Kumta phin sa sngewthuh ruh ïa kane ka khana kaba kren shaphang ka jingwan phai jong u Kynrad ha ka por shiteng synñia. Katno ka long kaba donkam ïa u shakri ban plie ïa u. Ym tang kata, ki shakri kiba sngewthuh ïa ka sur jong u Kynrad, u Bah Dkar u lah ban plie ïa u. Namar un ym lah ban shu plie kulmar ha ka por miet por ïong. Ïoh dei pynban ki riewsniew bad kine ki nongtuh nonglute. Bad ym don ruh ba lah ban rung lada ym don ba plie ïa ka jingkhang. Kumta ki shakri ki dei ban long ki shisha kiba adkar, kiba khmih lynti ïa la u Kynrad bad kiba ap dngong ban ïohsngew ïa ka sur jong u. Lada kim lah ban ïohsngew bad ban plie ïa u ha ka por ba biang, katno kan wanrah ïa ka jingma tim jingmai bad kumjuh ruh ïa ka jinglehrain ïa ki hi. Ha kajuh ka rukom, lada U Trai Jisu u tied ïa ka jingkhang jong ka dohnud jong ngi, hato ngi long kiba kloi ban plie ïa ki dohnud jong ngi ban ai jaka sah ïa u? U kwah ïa ngi iwei pa iwei ban long kiba la khreh ïa ka jingwan jong u. Ka lah ban long mynta, lashai, ne ha ka por ba ngi khlad noh na kane ka pyrthei. Khlem pep U Jisu un pynwan burom bad ïaroh lada u shem ïa ngi ba ngi long kiba la khreh bad kiba kloi ban pdiang ïa u. Kumba u kynrad um lah ban rung sha ïing jong u khlem da don ki shakri ba plie ïa u, ka long ruh kumjuh ba U Jisu un ym lah ban rung sha ki dohnud jong ngi lada ngi ruh ngim plie ïa ki. U Jisu u ïai tied ha ki dohnud jong ngi man ka sngi, man ka por. Hato ngi sngap ïa ka ktien jong u bad ngi pdiang ïa ka? U Trai u khot ïa ngi mynta bad u ong, ha khmih, nga ïeng ha ka jingkhang bad nga tied. Lada uno uno un ïohsngew ïa ka sur jong nga bad un plie ïa ka jingkhang, ngan rung hapoh ïing bad ngan shong bam lem bad u, ma u ruh lem bad nga. To ngin ïa duwai ba ngin don ka jingngeit kaba skhem. Ai ba ngin long ruh ki Khristan kiba kloi ban pynkhreh bad pdiang ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.